sashi sempat kublai ya pi baro hakni ka video tong ini sengap sai ka wei pat ka phang bar kata kalong habadon ka Jingieid don ka jinglen lade te paralok ni teba ka Jingieid kalong ka bakenja mensiam gimla bantaba ni yo i lakini ki khmat ni kta ya ka penban ni teba ka don ya kini ka Jingieid laban pau haki babon ki rukom kum ka Jingieid Jong ki Kmie ki kaba yala ki khu ka Jingieid shibah ying sam ka Jingieid para majan magba ka Jingieid shipara ka Jingieid yala ki paralok para jor kani ka Jingieid kesedang na ublei uthaw ya kani ka perthei namar ba upwa bandon kanu ka benta ha ka baun pen pau yala ka Jingieid Jong klem ka Jingieid ka Jingieid Jongi kalong ka bathalli bat ka ban don jinghun jing smobha don na pedeng Jongi ki bala do no ira ka Jingieid Jong ki Kmie ki kapa katnu kalong ka basmu sin perkhat ikitu ki bala dei bandu no yala ki Kmie ki kapa hadu katnu ka Jingieid kalong ka batamang ka basang sot bat ka blau mangi par ki batep padon ki ba iya yangi katnu ngi he mensim ni snow shngan pat snow kumat warti khalum ki dan kam ya kani ka Jingieid haba ime ipa kisneng ni sho ni snow dom ni bitareki kat bangim tepat pakile kumta namar bahaduk katnu ki iya yala ki khun ken mau ba haba ki Kmie ki kapa ki sho yani dei makki ki bapangjor ka mensim baki hapan le kumta penban kile dei namar baki kwa ba mangi ki khon inyat hakalinti ka bangi dei binyat habadon na pedeng kitu ya ki bangi iet ki pang ni klat no na kani ka perthei kat no ni snow sik thang ni yam punot bat kani kawalam ka Jingieid ya ka jing snow kat hadu ban snow ba ka Jingieid hi kalong ka bomdon bor show kumta ka Jingieid ka don ya ka dor ka baram ya ka ba ngin omla ban thiet ya ka daki ki jong ka ni ka perthei ti ngim dei ban penut por ha ka ba bishare ki wei namar ladang penlian ban bishare ki wei ngim nang shu ban iet ya ki ka Jingieid kamwat ya ki pang nakabenta ka malade Henry ka kloy banlen yala ka Jingieid na ka benta ki wei habadon ka Jingieid don ru ka jinglan ya ka malade ti haswa bangin penkut no ya kani ka video ka Jongi ni don ka wei kan ksa ka bapen lani ka jinga thuk khana lingkwat shapang kani ka Jingieid ti shisen ha ka wei ka por ladan wei khna ubakarteng Wilson Henry ubadon ka Kmie ka badan hapteng ka jinshitam bajur ulong tang unong di kot khubor udon ka jing thrang bar ka jing angnut ban pau ya ka Jingieid yala ka Kmie da ka ba utmu ban penyo shijur ki juti hakoi ka sngi ula let shadukan di juti haba ula kelidor ula syamba bisa ba udan kabyang pang nabenta ko wei om na kabenta shijur Henry ubre ubawan thiet juti nakata ka ju kadukan haba ula yo snow ya ka jing thumu jong ban penyo ya kini ki juti na kabenta ka Kmie ka badon hatmir ka jingyap ula snow sin badda ka jinshle ka donut ula shem ya kani ka kabu ban penthiet lem ya ya kini ki juti kani ka jingle jong utei ubreo kalak ta jor ya ka mensiam jong uni ukhna bar kala penlong ya benang ban iet ya ki wei ki para breo ti paralok na snow ban ong kumni tungin kan mau bangin nang ban nyokor ya kani ka Jingieid nyokor ya ka Jingieid jong ki Kmie ki nang hikai haka wei ka sni pensa shamba ka ka baki hikai isneng ni kren ya pi kinlong kum ki mau nai bakodor ha ka Jingieid kublai shibon